Kane ka dei ka Batesi TV. Kawei ka ïing ha ka shnong Lailad Umlyngka kaba dei jong i Kong Rihunlang Kurbah ka la shah bam duh ha ka ding bad ka jingjulor ka la kot palat ïa ka 5 lak tyngka bad um shym la sah wat tang iwei i tiar ruh. Ha katei ka jingjia pluh ding kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ka mynsiem briew. Katkum ka jingïathuh jong ka Kong Rihunlang, ka ding ka la sdang na shadien ka ïing bad um tip na kaei ka daw kaba la pynlong ïa ka ïing ba kan pluh. Ni khun nga te nga ïalam Saitjaiñ te nga ïalam nga buh shini para sa na kse. Te nga muli Saitjaiñ. Nga muli Saitjaiñ te nga dih sha mas nyu ki phone nangne ka ïong ba la pluh ka ïing. Katno ngut phi sah? Ïa sah hynriew ngut. Ka mut ha por ba jia kane jingjia te, don ba don briew ne? Don briew. Nga la khang te ka ïing. Te katkum ka jingduh ki tiar ki tar kumno? Ki Ka 5 lak, 5 lak. Ym don daw, ym don ei te nga te. Gas. Em, gas tu ba em, tang solar de. To kam dei phai, dei ba dang sah ding solar. Em, don ding don ei de. Nga dih sha ruh nga muli Saitjaiñ, nga dih sha te dukan ni, ba dei dukan ni, dukan ni. Baroh ba tu khun shynrang uwei nga ong kham skew solar te nga dih sha nga leit dih Saitjaiñ de. Te kane ka light kaba don hangne mynta ka dei ba phi ne ka dei jong phi nangne? Ha? Em, te para khatduh te, ym dei de jong nga. Te ka mut kane phim don ma ka. Don light don ei de. Ka mut phi ba shet jingshet phin don kam ka? Solar. Solar. Katno baje ka jia? 3:30. Katno ngut ïa don ïa? Hynriew ngut. Hynriew ngut. Saw ngut ki rangbah, te ar ngut ba ki khyllung. Ki ong ba ka wan ka ding na shadien te ym tip mano, dei bakla mano mano ym tip mo. Bym don ba ïohi te. Ki ong ka wan nadien te. Bym ïohi briew ki shu ïohi lynñiar na shadien ki ong ba la kem kem ding nadien te. Na ka liang u MLA ka Mylliem Constituency, Bah Ronnie V Lyngdoh, u la hiar ban leit jngoh bad ban noh jingïarap da ki tiar ki tar mar shen ïoh jingtip ïa kane ka jingjia. Nga tang shu ïoh jingtip, don ba ki ïa phone na ïing, i phone i lok jong nga, i ong ba ka don ka jingpluh ïing hapoh Kynton Laimeh jong i Biheh, ine sha ka Biheh, ba nga ithuh ithaw bha. Te nga tang shu tip nga la wan mareh u kut, kaba nyngkong nga phone sha i BDO. Te ine BDO te la nga ne. Namar ba kin lah ban assess ïa ka jinglut jingsep, no. Ïing ta ki tiar ki tar kiba la pluh lut, ba ngi lah ban ai jingïarap na ka liang ka sorkar, no. Te na ka liang BDO wut wut i la phah ïa ki staff la jong ban assess ïa ka jinglut jingsep. Te bad nangne na ka liang ka sorkar pat ngi sa ai jingïarap ïa i kumno ba in ïoh biang ka ïing shong ïing sah. Te bad mynta pat na ka liang BDO bad na ka liang jong nga ngi la wut wut ngi la pynkhreh ban ai kumno kumno ka bam nangta shi taïew. Ka nep pat ngi sa peit shuh kiwei ki jingdonkam pat namar ba mynta ka la dei ka miet, ka la dei ka klang, ka la khriat, te ki la ing lut plan, ki kynjoh ïa shuh. Te mynta ngin peit na ka liang BDO in ai ki nep, in ai ka jingbam nangta shi taïew ïa. Te hadien kato pat ngin leh wut wut ba na ka liang ka sorkar kan ïoh ban ai noh pat ïa i da ka ïing kaba in lah ban shong ban sah ïa. Kane ka dei ka Batesi TV.